ba iwei. Naduh khlieh haduh kjat, ba ki jingdonkam jong ngi baroh, kiba nga wan ban tyrwa sha U Trai ha kane ka step. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, hapdeng ki jingeh kiba bun ha ki jingim jong ngi, ngi donkam ban phai sha U Blei. Ngim dei ban duh jingkyrmen. Ki jingeh ki wan, ki nongbishni ki don, ki jingtet juh ha ka liang jong ka jingngeit ki don man la ka sngi. Ki jingpang ki wan, ka jingduk jingthngan ka wan, ka jingïapher jingmut ka wan. Hynrei pat ngi ïeng triang ban shakri ïa U Blei. Ha kane ka step kum kiba ngeit, sa shisien pat ngi ïeng ban shakri ïa U Blei khlem da khih sha ka diang sha ka mon. Ngi ïeng triang ban shakri ïa U Blei uba khot ïa ngi mynta ka sngi. Bad ngi tyrwa ïa kine ki jingeh jong ngi baroh sha u. Naba ngi tip ba dei tang ha u ba ngi ïoh ïa ka jingkmen. Dei tang ha u ba ngi ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkyrkhu bad ka jingaiei. Wat la da kam dei ha kane ka pyrthei, hynrei ha kawei ka sngi ba ngi baroh ngin sa ïoh ïa ka jingsuk. U Pastor Graham Staines, ryngkat bad ar ngut ki khun barit jong u, ki la leit sha ka mission ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Ki la ïarap ïa kito kiba pang ñiang lyngkut ha ka state Orissa, da kaba ma ki ki la buh ïa kine ki leprosy clinic ha ki jaka bapher bapher jong ka state Orissa. Hynrei don bun kiba isih ïa ki haba ki leh ïa ka kam babha bad haba ma ki ki shakri ïa U Blei. U Dara Singh, uwei na ki Hindu fundamentalist, ma u ryngkat bad ka kynhun jong u, ha ka por 12 tam mynmiet haba u Graham Staines bad ki khun ar ngut ki dang ïohthiah hapoh ka kali, ki la leit ban dung ïa ki da kito ki trishul, kito ki nar laitbnat. Bad nangta ki la bom ïa ki haduh ba kin da ïap. Ki la buh ïa ki biang ha ka kali jong ki ïa ka jip. Ki la thang ïa ka kali da u skum haduh ba kin da long roasted bad ki la ïa ïong ngai ngai. Para Khristan ba ïeit, wat hapdeng ki jingeh kiba ma phi phi ïakynduh ha ka jingim ban shakri ïa U Blei, ma ngi ngim dei ban duh jingkyrmen. Ka kurim jong Graham Staines, haba la kylli ïa ka kumno ka sngew hadien ba u kurim bad ar ngut ki khun ki la shah pynïap, hato phin leit phai noh sha la ka jong ka shnong sha Australia? Ma ka ka ong em. Ngam leit, ma ki ki la aiti ïa la ka jong ka jingim ban shakri ïa U Blei ha kane ka ri India. Nga ruh ngan shakri ïa U Blei katba nga dang im ha kane ka sla pyrthei. Ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban long kum kine ki missionary, ban skhem ka jingngeit jong ngi, ban shakri ïa U Blei khlem jingsheptieng. Sa rat ki jingpang lei lei, Sarat i jingeh, jingjynjar, jingshitom lei lei kiba lah ban wan ha ka longbriew ka wanbriew jong ngi, ïa kita baroh ngin shah lut ko hynmen ko para ba ïeit. Ngin skhem kum ka Mrs Graham Staines ban ong em, ngam leit phai shuh sha la ki jong ka ri, ngan len ban aiti lade ha U Trai. Ai ba kane ka step ma ngi iwei pa iwei, da kane kajuh ka jingngeit, ngin aiti ïa lade sha U Trai ha kane ka por kaba ngi sangeh shiphang ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Blei ba don bor baroh ngi sngewsih ïa ngi, bad da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukun. Amen. Ngi la dep ban pan map da lade marwei shimet shimet. Mynta ngin sa ïarwai lang ka jingrwai ko Trai to isynei. U Blei U Kpa uba map, u la isynei ïa ngi. Mynta da ka jingkmen to ngin rwai lang burom ïa U Blei shajrong. Khyndiat ki kti jong ngi ba ngin tyrwa ïa lade sha U Trai ha kane ka step da ka jingïaroh ïa u, da ka jingmane, da ka jingburom kaba mih na ka dohnud jong ngi, da kaba ngi ong lang: Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ai ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga aiti ïa me ko Blei ko Pa. Nga aiti ïa me ko Blei ko Khun. Nga aiti ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ïa me ko Trai. Nga ïaroh ïa me ko Trai. Nga sngewnguh ïa me ko Trai. Nga sngewnguh ïa me ko Trai. Nga sngewnguh ïa me ko Trai. Nga pyndon burom ïa me ko Trai. Nga pyndon burom ïa me ko Trai. Nga pyndon burom ïa me ko Trai. Nga ai nam ïa me ko Blei Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. U Blei shibun. Ngi wan na jan, ngi wan na jngai, bad ngi kwah ban aiti lade sha me. Ym tang ïa ka jong ka jingim, hynrei ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingthrang bad ki jingangnud jong ngi baroh, kiba ngi tyrwa khmat ka duwan jong me. To kyrkhu ïa i Khwan Wanniang ba rakhe ka sngi tham mynta ka sngi, na ka bynta i Janet Marbaniang, iba rakhe, iba 19 snem, ba in leh ïa ka operation jong i mynta, bad na ka bynta i Gary S D Rani, ba in thoh ïa ka exam kam jong i mynta ka sngi, ba in jop da ka jingisynei ka jong me. Nga duwai na ka bynta i Khwan Wanniang bad i Bibiana Marboh, ba la rakhe ka sngi kha kaba 6 snem mynta ka sngi. Bad kumjuh ïa i Kong Emilian bad na volunteer jong ngi ba don hapdeng ka jingpang mynta, iba dang thiah pang, ba U Blei un ai jingkoit ïa i. Na ka bynta i Kong Sweety ruh, ba saw ïa mo, ba rakhe ka sngi kha jong i, volunteer jong i, ba in dap da ka jingkmen ka jong U Trai. Ngi duwai na ka bynta i Thomas Nongkhlaw, ba in ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima jong U Blei. Na ka bynta i Pastor Tariang, ba in ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima jong U Blei. Na ka bynta i Kong Larry Kor Kharmawphlang, ba in lah ban kha suk kha saiñ. Na ka bynta ka exam jong i Gracie Mary Kharkon, ban ïoh ka jingjop. Bad kumjuh ka sngi kha jong i Wan Kynsai Alfred Mawthoh, ka dap 32 snem. Bad i Nathaniel pat ka dap 9 snem, ka sngi kha ba kmen ïa ki. Kumjuh na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Robina Marbaniang bad i Slow Marwei, shi kurim, ba kin ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima jong U Trai. Bad ka jingjahthait jong i Bah Jeslan Kharkyngngoh, iba dap shi bnai mynta ka sngi, ka jingkhlad jong i, U Blei un ai jingsuk ha ka hima jong i. Bad na ka bynta i Kong Sweety Lyngdoh, kumba nga la ong, ba rakhe ka birthday ba 49 snem jong i mynta ka sngi, to U Blei un kyrkhu ïa phi Kong. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkhlad noh jong i Paulus Muktieh, i pa jong i Father Generis Shylla, ban sa tep lashai ka sngi, ngi tyrwa ïa ka mynsiem jong i sha U Trai ha kane ka por. Bad ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Sarbia Lyngdoh Nonglait, ba dap 30 snem ka rta mynta ka sngi, ba kan long ka sngi kaba kmen na ka bynta jong i. Na ka bynta i Doronita Lyngdoh Pynlang, ba i dap 2 snem mynta ka sngi, U Blei un kyrkhu kyrpang ïa i. Na ka bynta i Bah Paulus Muktieh Biang sa shisien, la tyrwa kyrpang ha kaba i la khlad noh i pa jong i Father Generis, to U Trai un ai ïa i ka jingsuk ka jingtngen ha ka hima ka jong u. Bad kumjuh ruh na ka bynta i Manuel Kharkongor, i la khlad mynta 15 tarik mynta u bnai, ba in ïoh ka jingjahthait bymjukut. Bad na ka bynta i Celestine Lyngdoh, ba don ka jingpang kaba jur, ba in ïoh jingkoit. Bad na ka bynta i Kong Philomena Kurkalang, ba in ïoh ka jingjahthait bymjukut, kan shu khlad ha u bnai ba la dep. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingdap shisnem, ka jingkhlad noh jong i Bernard Kharmujai, to U Blei un ai ïa i ka jingkyrkhu ba kyrpang bad ka jingtngen kiba ïeng ïasem. Bad na ka bynta i Daphi Banbiang Nongneng Shangpru, iba don ïa ka jingpang ring kaba barabor, ba ngin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko Trai, un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ïa kiba ngi tyrwa kyrpang ha kane ka step. Naduh ka taïew kaba nyngkong haduh ka taïew kaba phra mynta ka sngi, ko Trai, kyrkhu pynkyntang ïa kine ki jingthmu baroh. Jisu, nga tyrwa sha me baroh ki khun kiba shong ha kane ka ïing mane. Kane ka por nga tyrwa ïa une u shang na ka bynta kito kiba poi sha ka sien kaba khyndai mynta ka sngi. Ai ba kine ki khun jong me kiba don naduh 122 ngut mynta ka sngi, ha une u shang ba ki pyn Da ki jingduwai jong ka balang. To ngin ïa duwai. Blei, me uba khun jong me haba u la kiew sha bneng, u la kular sbun ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ki apostol. To ai ngi kyrpad, kumba ki la ïoh pdiang ïa ka jingai babun syrtap jong ka jinghikai bneng, kumta ruh men ai ha ngi ïa ka jingai ba kynja mynsiem. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Ngin shong. Ynda u la sah katto katne por ha Antiok, u Paulus u la leit noh bad u la ïaid ter ter sha ki thaiñ Galatia bad Phrygia. U la pynskhem ïa ki synran baroh. Te uwei u Jiw ba kyrteng Apollos, uba na Aleksandria, u la wan poi sha Ephesos. U la long u nongkren uba khynnah bad ba nang bha ïa ki jingthok. U la hikai ïa u ha ka lynti jong U Trai bad u shitrhem ha ka mynsiem. U la kren bad la hikai thik pa thik ïa kiei kiei kiba dei shaphang Jisu. Wat lada u tip tang ïa ka baptisma jong u Ïoannis. U la sdang ban kren shlur ha synagog. Hynrei haba ka Prisila bad Akwila ki la ïohsngew ïa u, ki la ïalam noh ïa u bad ki la batai ha u kham bniah ïa ka lynti U Blei. Bad haba u la kwah ban leit sha Akhaia, ki riewngeit ki pynshlur ïa u. Bad ki la leit noh sha ki synran ban pdiang sngewbha ïa u. Haba u la poi, u la ïarap shibun ïa kito kiba da ka jingaiei ki la ngeit. Naba da kaba shitrhem u la pyndunia ïa ki Jiw ha khmat u paidbah, da kaba pynsabut na ka jingthoh ba uta u Khrist u dei u Jisu. Ka ktien jong U Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha ki synran, shisha shisha nga ong ha phi, lada phi pan ei ei na U Kpa, un sa ai ïa kata ha phi ha ka kyrteng jong nga. Haduh mynta phim pat shym pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. To pan bad phin sa ïoh pdiang, khnang ba ka jingkmen jong phi kan dup long kaba pura. Nga la ïathuh ha phi ïa kine kiei kiei da ki pharshi. Ka por kan sa poi haba ngan ym kren shuh ha phi da ki pharshi, hynrei ngan ïathuh shai kdar ha phi shaphang U Kpa. Ha kata ka sngi phin pan ha ka kyrteng jong nga, bad ngan ong ha phi ba ngan sa pan na U Kpa na ka bynta jong phi. Naba U Kpa hi u ïeit ïa phi, namar ba phi la ïeit ïa nga, bad ba phi la ngeit ba nga la wan na U Kpa. Nga la wan na U Kpa, bad nga la wan sha ka pyrthei. Mynta pat ngan ïehnoh ïa ka pyrthei, bad ngan leit phai sha U Kpa. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Ka sngi nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh, ki paid jong U Blei, ki khun mynsiem, kiba la wan na jan bad na jngai ha kane ka sngi. Ai ba ka burom jong U Blei kan don bad phi, bad ka burom jong U Blei phin ïohi ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Ko khun mynsiem ba ïeit baroh, ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban don ka jingïadei kaba jan eh bad U Jisu. Naba U Jisu u don ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei. Ha kane ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 16, mynta ka sngi, U Jisu u la ong ha ki synran, shisha shisha nga ong ha phi, lada phi pan ei ei na U Kpa, un sa ai ïa kata ha phi ha ka kyrteng jong nga. Haduh mynta phim pat shym pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. To pan bad phin sa ïoh pdiang, bad ka jingkmen jong phi kan sa long kaba pura. Para Khristan ba ïeit, ka jingpan jong ngi ka don la ka jingthew. Don kiba pan tang shi pawa, ar pawa, lai pawa, don kiba pan 1 kilo, don kiba pan 2 kilo, 3 kilo, 10 kilo, 100 kilo. Ka rukom pan jong ngi ka don la ka jong ka jingthew. Te kumta, lada ma ngi ngi pan da shisha naduh ka dohnud, nga ong ïa phi, phin sa ïoh mad bad phin sa ïoh pdiang ïa kata ka jingpan jong phi. Bad kata ka jingpan jong phi kan sa long da shisha ka jingkmen. Baroh ma ngi iwei pa iwei, haba ngi ïoh pdiang ïa kano kano ka jingpan, ngi dap da shisha da ka jingkmen. Wat hateng hateng ka jingpan jong ngi ka long kaba rit, hynrei ka jingkmen jong ngi pat ka long kaba khraw. Ha ka por Christmas ne ha ka por New Year, haba i mei i pa ki pynthied sopti, pynthied patlun ïa ki khun, u baheh uba donkam shibun ka jaiñ, lehse 1 mitar shiteng ne 2 mitar ban suh patlun, u dap da ka jingkmen. U para khatduh pat uba dang rit, lehse tang 3 snem, Um pat donkam re wat 1 mitar ruh, tang 100 mitar ban suh ïa ka patlun jong u ka la biang. Hynrei baroh arngut, haba ki la ïoh ïa ka patlun thymmai, baroh arngut ki dap da ka jingkmen. Kane ka dei kata ka jingkmen kaba ma ngi ngi ïoh pdiang. Lada ka long khyndiat kaba rit kumta u khun barit ne kum u khun bangeh, haba ngi la ïoh pdiang, ngi dap beit shon da ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. La katto katne bnai mynta, ha ka parish 45 Pher jong ngi, la don kawei ka khynnah samla kaba kyrteng ka Dinalin Marwein. Bad kane ka Dinalin Marwein ka ju wan duwai novena da ka jingïasynran lang jong arngut ki briew man la ka por. U kpa bad ka kmie jong ka ki long kiba ïasynran ïa ka, namar ba kam lah shuh ban wan marwei, namar ba ka hap ban shong ha ka wheelchair. Rah ïa ka ha ka kali, ha ka wheelchair, poi hapoh 45 Pher, ka ïing mane ar mala kaba jrong, la hap ban ïarah ïa ka shalor, malu mala kumne hi. Hap rah ïa ka da ka wheelchair ban pynpoi ïa ka sha ïing mane. U kpa bad ka kmie jong ka ki don barabor ban ïalam. Bad ma ki kim ju pep, lada ngi ong ka novena ka long ka sngi U Blei ruh kin wan beit. Ngi ong ka novena kan sa long sngi burom Divine Mercy hapoh ka ïing mane Mawlynnur ki wan beit. Bad ngi ong ka long ha sngi Balang hapoh ïing mane ruh ki wan beit. Kim ju pep, ki shah shkor jngoh bad ki kwah barabor ban ïoh ïa kata ka jingkoit. Sa kawei kaba kham jynjar ïa kane ka samla Dinalin, ha kaba ki doktor ki la pynkieng ïa ka da ka jri, ka jri ban leit shabar, namar ba pli ka la jynjar ban leit shabar, bad kumta la pyndait ïa ka ruh da ka jri, bad la donkam ban rah ym tang ïa ka briew, hynrei ban rah ïa kata ka jri kaba donkam ruh ïa kita ki jingdonkam jong ka, personal jingdonkam jong ka. Bun sien haba ma ka ka wan, phin sa ïohi ba wat hapdeng kat kata ka jingpang, kane ka khynnah samla barabor ka don ïa ka khmat kaba phuh samrkhie. Bad hadien kine ki taïew ba ki la wan duwai, mynsngi Balang kaba mut dang mynshisngi, mynta dei sngi Saitjaiñ, sngi Thohdieng, sngi Palei, mynsngi Balang, saw sngi ba la dep. Saw sngi, kane ka samla Dinalin ka dang shong hi hapoh ka wheelchair. Tang ba kam don shuh ïa u jri ba teh ïa ka ba kan pyndonkam ïa ki jingleit shabar jong ka, ka la loit noh, ka la sdang ban long normal. Bad mynsngi Balang, da ka jingisynei jong U Blei, haba nga la ong ïa ka, ha ka kyrteng jong U Jisu, Dinalin, ïeng bad ïaid. Ka la ïeng da ka jingjynjar, ha kaba da ka jingïarap jong u kpa bad ka kmie ka la lah ban ïeng. Hadien katto katne por ka la pyneh kita ki kjat kiba tlot jong ka, bad kumta ka la lah ban ïaid suki suki. Baroh ki briew hapoh ïing mane ki la ïeng, namar man la ka taïew ki ïohi ïa kane ka kali kaba shu ngiat beit barabor, ïa ka wheelchair kaba ngiat beit barabor. Hangne ki briew ki da wan, kiba pang kim ju kwah re ban wan shapoh ïing mane. Ngi don beit ki wheelchair ar tylli lai tylli, ym ju don ba shim re ban ong ba ngin ïarap ïa ki hapoh khmat Jisu ban wan ban ïadon lang hangne. Ngi la shibit haphiar shapoh ban leit duwai. Jingngeit jong ki dang tlot bha. Te hynrei kata ka samla Dinalin pat, ha rah beit ïa ka ka wheelchair, ka don beit nangtei nadien jong ka ïing mane ban ïohi ïa U Jisu, ban shim bynta ha ki jingduwai bad ha ki jingrwai. Bad nga ong ïa phi, mynsngi ba baroh baroh ki la kynjih lut ban ïa peit lut, ani kumno ka ïaid katu ka briew kaba la shong mynta da ki lai bnai saw bnai ka wheelchair. Ha kane ka taïew kaba thyndai, kumno katu ka briew ka lah ban ïaid, kaba ïohi ba u jri uba teh ïa ka kpoh jong ka, ban ïohi ka kali ka wheelchair kaba teh ïa ka, kumno katu ka samla ka lah ban ïeng. Hynrei nga ong ïa phi, ka la ïeng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. I Babu Thabah i la shon dur. Namar i Babu Thabah i don mynsngi U Blei shatai. I la ring video, i la shon dur, tangba ngam tip la pyllait ne pat pyllait. Lehse pat pyllait. I dang don bad i. Te lehse phi lah ban ïohi na i ruh da phi kwah. Ka bor jong U Blei, ka kam phylla jong U Blei, ka ïai don bad kita kiba pan, kumba ong kane ka gospel. Lada phi pan ei ei na U Kpa, un sa ai ïa kata ha phi ha ka kyrteng jong nga. Hynrei haduh mynta phim pat shym pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta bun na pdeng jong ngi ngim pat pan ei ei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Pan te ngi pan, kumba nga ong ïa phi, tang ba ngim don jingngeit. Pan te ngi pan tang ba ngi kwah ban shu suk beit. Phadar wan duwai ha kali, Phadar duwai noh ïa nga ba nga hap leit noh. Kumne mynstep don kiba wan na Umpdem dang step 7 baje. Phadar duwai noh ba ngin leit noh. Te nga ong em, duwai shibit, hap pynkhreh shuwa. Don iwei i kong ba long Presbyterian ba wan na Pynthor, Phadar pynduwai noh ba ngan leit noh. Nga ong em, duwai shuwa. Leit rung shapoh ïing mane grotto don Jisu. Ïa nga, nga la leit ha ka balang Katholik, nga tip lut. Te nga ong ba phi la tip, leit duwai ha U Jisu, ba U Jisu un sa ïarap ïa phi. Para Khristan ba ïeit, haduh mynta ma ngi ngim pat pan ei ei da kata ka jingngeit kaba skhem. Bad U Jisu u ong mynta phi donkam ban skhem, bad phi donkam ban pan na nga, bad nga pat ngan sa pan na U Kpa jong nga ba un ai ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ba ïeit, bun na pdeng jong ngi, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ma ngi na shisha ngi duh mynsiem. Bad ngi duwai tang haba ma ngi ngi donkam ei ei ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi suk, haba ngi kmen, haba ngi bha ngi miat, bun sien ngim ju pan ei ei na U Blei. Uwei u briew uba rit, uba lyngkot, u la ong ïa uwei pat u briew ba heh, ba jrong, te ngam ju ïohi ïa me ba me wan sha ïing mane. Haba me wan sha ïing mane ruh, nga ïohi me shong barabor hapoh kyndong. Bad ngam ïohi ba me long ah tip, la ong uta u briew uba rit ïa uta uba heh, uba jrong ba sngaid. Bad kumta uta u briew uba jrong ba heh ba sngaid um shym la kwah ban ïakynroi bad une u khynnah ba u samla ba rit. Une pat u provoke beit ïa u, u pynshitom, u pynshrai beit ïa u. Bad kumta u ong, nga te kum ïa me ba ngam kheiñ briew hi re. Me khot ïa lade ba me dei u briew ba duwai. Me khot ïa lade ba me dei u briew ba hok. Kum ïa me ngam kheiñ briew, dang hok ma nga, ong uta u briew ba rit. Kynroi shi kynroi ïa u. Uta u briew ba heh, uba sngaid ba jrong, ha ka jingkynroi shi kynroi jong uta u samla uba rit uba lyngkot, u lap ka sngewdom shi kti, u shim na ka ryndang jong u kumne. Shim na ka ryndang, rah hajrong. Uta u samla ba rit u la peit ba leh. Blur, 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 la mih sa ki khmat jong u. Mo, ko Jisu, Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga, ong uta u khynnah la shah bat na ka ryndang kumne. Rah sha jrong, la dom palat ko ba heh. Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Por ba um pat shah bat, u pyndom beit ïa uta uba heh. Ba u ong, ko ma me te ngam ngeit hi re ba me dei u nongduwai. Ko ïa me ngam ngeit hi re ba me dei u bynriewblei, ba me dei u babha. Ïa me dang hok ei ma nga, u ong. Pyndom beit. Da la shah rah shah ksih na ka ryndang, u ong, Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Para Khristan ba ïeit, kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ma ngi bunsien ngim don re ki jingngeit ha kaba ma ngi ngi donkam da shisha ban ïoh na U Blei. Bunsien ma ngi ngi kynmaw U Blei tang haba ngi la shah ksih. Shah ksih ha ka jingpang, shah ksih ha ka lanot, shah ksih ha ka shipa, shah ksih ha ki situation kiba bun. Kum uta u samla u ong, O Blei ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Lehse bun na pdeng jong ngi ba don hangne ruh ngim ju kynmaw re ban pan U Blei da ka jingngeit. Ngim ju kynmaw re ban long kiba ïaishah ban pan U Blei ïa kaba ma ngi ngi donkam. Hynrei ngi shu kynmaw U Blei tang haba la kut lad. Ngi shu kynmaw ïa U Blei tang ha ki por jong ka jingjynjar. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi donkam ban phai sha U Blei man la ka por. Bad ban nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi man la ka sngi, man la ka sngi, bad dei hangta haba ngi pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi man la ka sngi ba U Blei u answer. U Blei u jubab, U Blei u ai ïa kata kaba ma ngi ngi pan na u. Ha kawei na ki jingïathuhkhana ba la thoh da u Father Roland Stehr. Roland Stehr u ong kumne, ha kawei ka sngi u lyngdoh uba leit ban jngoh ïa ki briew kiba pang hapoh hospital. Ka nurse ka ong ïa u, Phadar, ha ka room 164 don u para shnong jong phi uba kwah ban ïakynduh ïa phi. Ha ka kamra 164 don u paralok uba dei na ka shnong jong phi uba kwah ban ïakynduh ïa phi. Uta u lyngdoh uba peit hapoh hospital u la kiew wut wut sha kata ka kamra 164. U da kwah ban kynduh, uno uta u para shnong jong nga uba ma nga ngam khlem tip ïa ka jingdon jong u hapoh hospital. Lehse ïa u donkam jingïarap bad u la leit wut wut. Ynda u la kiew shalor ïa ka lift, ynda u la tied ïa kata ka jingkhang, bad la plie kata ka jingkhang jong kata ka kamra 164. Ynda plie don pynban da u briew ba um ithuh ei ei ruh em. Um ithuh ïa uta u briew. Bad u Phadar u la pan map na u bad u ong, Bah, wat sngew ei mo, sorry mo, nga la kum tied ïa kane ka kamra ka jong phi, namar imat nga la bakla na te ki sister ïa ai nga wrong number ne, ïa ong ba don u para shnong jong nga ba sah ha kane ka kamra 164. Wat sngew ei mo, ngan leit noh. Tang ban kut ka ktien ba u kren ruh kam pat da kut. Uta u briew u pat syndon ïa u Phadar nadien, u ong, Phadar, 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 pat nadien. Em, phi khlem bakla ne, u ong. Phi khlem bakla. Nga ruh nga donkam ïa u Phadar, u ong. Hooid, ngam dei ruh para shnong jong phi, tang ba nga ruh nga donkam ïa u lyngdoh. Nga la duwai, nga la duwai baroh shi jingim jong nga, namar ngam ju pdiang sakramen, ngam ju leit ïing mane, ngam ju leit phla, ngam ju leit jingïaseng, bad nga long u briew riewpyrthei ha ka jingim jong nga. Phadar, lada phim sngew ei ei, rung seh hapoh kamra jong nga. Rung seh hapoh kamra jong nga. Shong khyndiat, sngap phla ïa nga, nga donkam da shisha ïa ka jingïarap jong phi kum u lyngdoh. Nga ngeit ba phi bakla, wan phadar, U Blei u la phah ïa phi ban rung ha kane ka kamra jong nga. Para Khristan ba ïeit, ban pynmynkot ïa kata ka khana, nga kwah ban ong ïa phi, haba ma ngi ngi pan na U Blei, U Blei u jubab. Kumba u jubab ïa u para Roland Stehr, ha kaba u leit ha ka kamra kaba bakla, pynban uta uba pang u ong, phadar phi khlem bakla. Naba nga ruh nga donkam ïa u lyngdoh. Nga la duwai baroh kine ki snem ba ngan don ka jingshlur ban leit phla, ba ngan don ka jingshlur, ba ngan don ïa ka bor ban pan map na U Blei, ban leit sha ïing mareh. Bad mynta U Blei u la phah ïa phi ban wan ha ka kamra jong nga. Phadar, ka dei ka jingjubab jong U Blei ïa ka jingduwai jong nga kaba nga la duwai baroh shi katta. Para Khristan ba ïeit, ngi donkam ban phai sha U Blei. Ngi donkam ban pan na U Blei ïa kata ka jingngeit ba U Blei un sa shkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ban ong ïa phi, man ba phi duwai, man ba phi pan na U Blei, U Blei un ym pynphai thylli ïa phi. Ka samla Dinalin Marwein na ka shnong Laitlawsnai, na ka parish Mawthrong, hada ka jingngeit ba ka la duwai ha U Blei, na ka jingïoh stroke jong ka, na ka jingbamla jong ka wat bym leit shabar, ka la lah ban ïeng, ka la lah ban ïaid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Une u rangbah uba ha ka jingïakynduh bad u Father Roland Stehr, ma u da ka jingduwai jong u, u la ïoh ïa ka jingai mynsiem, u la ïoh ïa ka jingmap, u la ïoh ïa ka jingphla, namar u la duwai bad u la tyrwa bad u la pan na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ba ïeit, ma nga bad ma phi, nga ong ïa phi, ngi donkam ban phai sha U Blei. Hadien hadien ngi duh jingkyrmen. Bad ïa ani nga la duwai, U Blei u khlem sngap ïa nga. Nga la duwai tang ba U Blei u khlem sngap ïa nga. Nga ong ïa phi, U Blei u sngap ïa phi. Tang ba haba U Blei u ai ïa phi, phim sngewthuh. Haba U Blei u jubab ïa phi, phim sngewthuh. Namar na ka bynta jong phi, haba ma phi phi pan dohkha, phi kwah ban bat ïa ka dohkha kaba eh. Hynrei U Blei pat u hikai ïa phi ban khwai dohkha da lade. Ïa kata ka jingnang jong phi ban khwai dohkha pat, phim ju ainguh re ïa U Blei. Phi shu kwah ban ong, ko Blei, pynhap ka dohkha kaba eh ha une u riew jong nga halor ka ding. Em, U Blei un ym pynhap re ka dohkha halor ka ding, halor u khiew ba heh jong phi. Hynrei U Blei u ai ïa phi ïa ka talent ba phin leit khwai dohkha. Bad ba phi leit khwai dohkha phi ïoh shibun. Namar U Blei u ai ïa phi ka talent. Hynrei katno ngut na pdeng jong ngi kiba ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kata ka talent ban khwai ïa ki dohkha, ban ïoh ban bam katba ma ngi ngi mon. Ym tang shisien, hynrei man la ka sngi, man la ka por ba ngi kwah ban bam, ngi leit khwai bad ngi ïoh. Para Khristan ba ïeit, dei kane kaba uwei na ki nongthoh ba khlem ai kyrteng u ong kumne: I ask God for help that I might do greater things, but I was given infirmity that I might do better things. Nga pan na U Blei ïa ka jingkoit ba ngan lah ban leh ki kam kiba khraw. Hynrei U Blei u ai pynban ïa nga da ka jingtlot, ha kaba ngan lah ban leh kham bha ïa ki kam baroh. Ym ban leh ki kam bakhraw, hynrei ban leh bha ïa ki kam jong nga baroh. I ask God for strength that I might achieve. Nga pan na U Blei ïa ka jingkhlaiñ bad ka bor ba ngan lah ban poi sha ka thong. But I was made weak that I might learn to obey. Hynrei U Blei u ai ïa nga ïa ka jingtlot ba ngan nang kumno ban kohnguh. Um ai ïa nga ka jingkhlaiñ, hynrei u ai ïa nga ka jingtlot ba ngan nang kumno ban kohnguh. I ask God for own riches that I might be happy. But I was given poverty that I might be wise. Nga pan na U Blei ïa ka jingriewspah ba ngan long uba suk uba kmen. Hynrei U Blei u ai ïa nga da ka jingduk, da ka jingthan, ba ngan long pat uba stad ban kunai ïa i jingdon barit jong nga, ba ngan ïoh ïa ka jingkmen. I ask God for all things that I might enjoy life. Nga pan na U Blei na dong sha dong ban biang ïa ka jingim, ba ngan ïoh ban enjoy life, ban suk ban kmen ha ka jingim. I was given life that I might enjoy all things. Hynrei U Blei u ai pynban ïa nga ïa ka jingim ba ngan enjoy na dong sha dong. U ai ïa nga ïa ka jingim ba ngan enjoy na dong sha dong. U briew u pan na dong sha dong ban ïoh lut kat kaba don ha pyrthei, jingkmen jingsngewbha, u pan na dong sha dong ban ïoh ban enjoy life. Hynrei U Blei u khlem ai na dong sha dong. Hynrei U Blei u ai pynban ka jingim ba ngin enjoy na dong sha dong. U Blei u jubab ïa ngi man ba ngi pan, tang ba haduh ma ngi ngi nang ban ainguh ïa u. Haduh ngi nang ban ainguh ïa u. Man ka por ba ngi duwai, U Blei u pyndap ïa ngi. Tang ba ka jingpyndap jong u ïa ngi, ma ngi ngim lah re ban sngewthuh. Ngim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingai ei jong U Blei kaba ma u u ai na ka bynta jong ngi. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi wei pa wei, to ngin phai sha U Blei bad ngin ym artatien wat tang khyndiat ruh. Namar U Blei u don ha syndah jong phi barabor. Haba phi ong, ko Blei, nga pan na me ba ma me men pynïap noh ïa une u nongshun jong nga. Naba ma nga nga la isih palat ïa u. Pynïap noh ïa une u nongshun jong nga. U Blei un jubab ïa phi, ym da kaba pynïap ïa u nongshun jong phi. Hynrei U Blei un change ïa ka attitude jong phi ba phin lah ban pdiang ïa u nongshun. Phin lah ban pdiang ïa u nongshun jong phi, ban ïeit ïa u nongshun jong phi, bad ym donkam shuh re ban pynïap ïa u. Namar U Blei ïa phi ruh u ïeit, ïa u nongshun jong phi ruh u ïeit. Te ngi donkam ban pdiang ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Don bun ki briew kiba la wan ban ïasyllok bad nga, ki khun samla ki ong ïa nga, Phadar, nga la kwah ban khet noh na ïing. Nga kylli, balei phi kwah ban khet noh na ïing? Ba nga la isih palat ïa i pa. Nga la isih palat ïa i pa. Da wan da wan i pa, ka ïing ka la long kum ka dujok. Ka ïing ka la long kum ka madan thma. Ka tim sih, ka tim sang, ka pynpait pliang, pynpait pera. Ka jingïadum bad i mei bad i pa ka la shyrkhei man la ka miet. Nga kwah ban khet noh, nga ai jaka sah lem, Phadar, khot lem ïa nga. Nga la shait ong kum ïa kine ki khun samla, samla ba ïeit, wat nym kwah ban khet. Hynrei duwai ba U Blei un pynkylla ïa ka situation ha ka jingim ka jong phi, ba phin lah ban pdiang ïa i pa. Da kaba phi lah ban pdiang ïa i pa, phi dei ban long ma phi ka missionary ha ïing. Haba i pa i tim sih tim sang, phi donkam ban approach ïa i ka por ba i pyngngad, ha ka por ba i long sober, approach ïa i, ong, pa, peit, ngi ki khun la samla kumno phi kren kumto. Peit, ngi ki khun ngi la heh, pa, hato phim sngew lehrain ban kren kumne? Ngi sngew lehrain haduh katta katta, pa, kylla seh. Haba phi ïohi ba i mei jong phi i ïatied lang, lehse ïatied cricket lang bad i pa hateng hateng, bad kumta phin ong ïa i mei, mei, ïaishah seh. Long ma phi mei ka briew kaban ai ka jingïeit ïa i pa, ïaishah, nai kren, nai jubab ïa i. Kawei na ki khynnah samla ka la wan biang hadien ar bnai lai bnai ba ka ong, Phadar, shisha i pa i la kylla, i mei ruh i la kylla. Nga da dei ba nga wan sah noh bad phi, kaba mut nga shu sngewkmen ïa la jia, hynrei i pa bad i mei kin ym kylla. Mynta da ka jingïarap jong phi, da ka jingduwai jong nga, ka ïing ka sem jong ngi ka la suk. Dang tang katno kane kajuh ka khynnah samla ka ong, i pa im ju dih kiad shuh mynta. Ïoh nga la lehraiñ ban dih kiad namar ki khun ki la samla. Ngam dih kiad shuh. Para Khristan ba ïeit, bun sien haba ma ngi ngi phai sha ka jingduwai, ngi pan na U Blei da ka jingngeit, nga ong ïa phi, kiei kiei baroh ki kylla. Balei ki kylla? Namar ba ka jingduwai ka dei ka jingktah ïa ka bor ba maya jong U Blei. Ka jingktah ïa ka bor ba maya jong U Blei. Bad U Blei da kata ka bor kaba maya ka jong u ka wan sha phi, ka infuse, ka hiar sha phi, sha ka ïing jong phi, sha i pa jong phi, sha u lok jong phi, sha ki khun jong phi, da ki hajar hajar miles. Hajar hajar miles kumno ka her ka jingduwai jong phi, phim lah ban mutdur. Namar kata ba phi duwai nangne, ka poi sha U Blei, U Blei u lah ban leit sha America, u lah ban leit sha Japan, u lah ban leit sha Pakistan, u lah ban leit sha China. Ka bor jong U Blei kan sa her kylleng sawdong. I Bah Charles Pyngrope, u MLA jong ka Nongthymmai, ba long paralok jong nga ruh, bad ma i, i la ong, Phadar, duwai lem seh ba ka khun jong nga kaba don u kurim ha America, kaba shong hapoh America, kam don khun, ka la long frustrated. Kam don khun, ka la duh jingkyrmen, namar sdang ban heh sa kata, duwai lem Phadar ïa ka khun jong nga. Nga la tyrwa mass, nga la duwai na ka bynta kane ka jingthmu jong i Bah Charles Pyngrope, ba kata ka khun jong i kaba don hajar miles nangne sha America ba kan ïoh khun. Imat tang hadien hynriew bnai, hynñiew bnai, la phone ïa nga, i ong, Phadar, khublei shibun jingduwai jong phi ba ka khun jong nga mynta ka la conceive, mynta ka la don ar bnai lai bnai khun ha ka met jong ka, ka la armet mynta, khublei shibun. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, kata ka dei ka bor jong ka jingduwai. Lada phi duwai nangne na Mystical Rose mynta ka sngi, phi lah ban pynher ïa ki jingduwai sha shnong jong phi. Phi lah ban pynher ïa ki jingduwai sha ki khun jong phi ba don sha dkhar. Kum i Bah Deng Matthew mynta ka sngi, met shano, sha Rajasthan shei, i ong i kong i, haba la shaw i khun jong i. Lehse ba ngi duwai mynta, i Bah Deng Matthew sha dem drum hangne, ma i sa ïoh jingkyrkhu jong U Blei. Kata ka dei ka bor. Wat ki mynsiem ba la khar noh, kiba la ïap, ki don shapoh dieng pynkhuid. Ngim tip shuh shano kata ka dieng pynkhuid ka don. Hynrei haba ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong ki, kumba ngi duwai na ka bynta i Bah Paulus Mukti mynta ka sngi, i pa jong i Phadar Jemaris ba la khlad noh, ma i sa ïoh ïa kata ka jingjahthait ha ka hima jong U Trai. Para Khristan ba ïeit, ki jingmaia jong ka jingduwai ka long kaei kaei kaba ngim lah ban sngewthuh. Ka bor jong U Blei lyngba ka jingduwai kan don ha kita kiba duwai naduh ka dohnud, kiba duwai naduh ka mynsiem, bad kiba pan na U Blei da ka jingshitrhem kaba shisha. Khun mynsiem ba ïeit baroh, mynta ka sngi wat leit phai khlem duwai. Mynta ka sngi wat leit phai khlem shaniah, khlem kyrmen, khlem pan na U Trai. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingmyntoi, ba ka jingwan jong phi kan ym long lehnohei, hynrei phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai ha ka jingim jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. ba jong phi ka long kaba pdiang bun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To sngewsih ban pynkhuid ïa kine ki jingai, ko Trai, ngi kyrpad. Ba da kaba me pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka jingkñia ba kynja mynsiem, to pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me. Naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar kaba u tyrwa da la ka jong ka met, u la pynpura ïa ka jingkñia barim ha ka jingshisha jong ka diengphna, bad da kaba aiti ïa lade ha ki kti jong me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi. U la pyni ïa lade ba u long u lyngdoh, ka duwar bad u khun langbrot jong ka jingkñia. Namar kata, haba la dap biar ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me bad ki pynbna lem sangeh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhun pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Khun jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba phrang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop ba ïeit jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, khamtam ïa i Bah Paulus Mukti, pa jong Father James, ïa i Bah Melakhot Noh Shalati, to ai ha i ka jingsuk ha ka hima jong me. To kyrkhu ïa baroh ki mynsiem ba la khlad noh, kiba ngi la duwai kyrpang ha kane ka por ban tyrwa ïa ki kyrteng jong ki. Bad to kyrkhu ïa baroh kiba thoh exam kam mynta ka sngi, kiba pang jur, kiba don ha hospital, ha shnong bad ha ïing, kiba ngi la tyrwa ïa ki kyrteng jong ki. Bad kumjuh ruh ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha jong ki. Bad kumjuh na ka bynta i Kong Sweety, iba dei i volunteer jong ngi, iba rakhe ka sngi kha jong ngi mynta ka sngi. To isynei ïa ngi lang baroh, bad i Kong Bibiana Marboh. To isynei lang ïa ngi baroh, bad to ai ba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ïa ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ïa me U Blei U Kpa badonbun, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ban ïa U Trai, U Trai u la kren mynta ka sngi lyngba ka Gospel jong u Ïoannis da kaba u la ong ha ngi: Haduh mynta phim pat pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. Kaba mut ka jingpan kaba naduh ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingngeit kaba khraw. Te mynta ha kane ka por kaba ngi dang mane ïa U Trai ba don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid, to ngin kner ïa ki kti ba ngin duwai ka jingduwai kaba ma u la hikai ïa ngi. Ba kata kaba ngi duwai kan ai ïa kaba ma ngi donkam ha ka met bad ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Amen. Ka long ka mon jong me. Ha ka kyrteng kumba bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi. Kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi. Kumba ngi ruh ngi map. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi ko Trai ngi kyrpad na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka bun, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk, ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin pynpaw ka jingïeit iwei iwei pat da kaba ïanguh markylliang ka jingsuk bad phi. Jisu Khrist u Khun langbrot u Tlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot mynta ka sngi sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ban shong hok ba men wan ïoh ha ïing jong nga, hynrei shong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa kñia hi. Ngin shong baroh ban peit. Kito ki bym dei ki para bangeit jong ngi na ka Balang Katholik. Ngi la ïoh pdiang ïa ki jingaiñ jong ka jingmaïa ba kyntang. Bad ngi kyrpad rit ko Trai, ba kita ïa kiba u Khun jong me u la hukum ïa ngi ban leh ban kynmaw ïa u, kin ïarap ïa ngi ban roi ïa ka jingim da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh U Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ka Mass ka la wan. Ngin sa ïakhuh ïa U Blei. Khnang ba kan long. Ko